Ka kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei kaba kynthup ïa ka kpoh Bah, kpoh Mawpyrdoi bad kpoh Sangleiñ, kiba dei ki nongri nongsumar ka khyndew ka shyiap jong ka kur. Hadien ba la mih ka huri hura bad ka jingjia ba sngewsih ha ka 14 tarik Nailar 2024 ha ka shnong Nongdiloiñ, ha kaba ka la don ka jingïasiat bad ka jingmynsaw jong san ngut ki briew. Ha ka 19 tarik u Nailar 2024 ka la lum ïa ka dorbar kur Paliar jong ki lai kpoh ban ïa pynbeit ïa kine ki kynrum kynram ha ka shnong Demnar ha South West Khasi Hills. Hadien ka jingïalang na ka liang ka dorbar kur Paliar Laikpoh lyngba u advisor u Bah Preswell Paliar, haba kren sha ki lad pathai khubor u la kynnoh ba dei na ka daw u Syiem jong ka Hima Nubo Sohphoh ba ka sa mih kane ka huri hura bad ka jingkulmar hapoh ka kur. Namar ka jingpynïaid bakla bad ka jingleh donbor jong u ban weng bad ban thung lyngdoh katba u mon khlem da pyntip ïa ka kur. Kaba ha ka jingshisha kam dei ka kam jong u, hynrei ka dei ka kam jong ka kur ban jied ne weng ïa ki lyngdoh. U Bah Braswell Paliar u la kynnoh ruh ba ka jingmih ka huri hura ha ka ïew Umdohlun ha ka 14 tarik ka dei na u Bah Phaibor Paliar, u acting lyngdoh ba la thung jubor da u Syiem, bad u la ïathuh ruh ba ym tang shisien ba u Bah Phaibor u la wan ban pynwit, hynrei man la ka por. Wat la ka ïing shari ka la ai bor ïa u Josingwell Paliar ba un pyndep ban lum ïa ka bai musur haduh 6 taïew. Shuh shuh u Bah Braswell Paliar u la ïathuh ba wat hapdeng kine ki jingkulmar bad ki kynrum kynram kiba jia na ka por sha ka por ha ka ïew Umdohlun, kaba la jia naduh u Ïaïong ka snem 2024, hynrei kaba sngewsih ka long ba u Syiem um shym la wan mih tang shisien ruh ban ïa pynbeit. Kumta ka kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei ka dawa na u Syiem ba u dei ban bah khlieh halor ka jingjia kaba la jia ha ka 14 tarik u Nailar hapdeng u paidbhur bad ka ïing jong u Bah Phaibor Paliar, bad dawa ruh na ki bor jong ka aiñ bad ka District Council ba kin da ei ei ïa u Syiem uba la pynmih ka huri hura hapoh jong ka kur. Ba ka jingkulmar hapoh jong ka Ri Lyngdoh kaba mut ba ki dei beit na ki kam ki jong u Syiem. Bad mynta ngi da kyrpad ïa ki bor aiñ, ngi da kyrpad ïa ki bor sorkar, khamtam eh ïa ka District Council, ïa kaba kum une u Syiem ka la dei ban leh ei ei. Ïa kaba kum une u Syiem la dei ban leh ei ei. Hynrei lada ïa une u Syiem ka shu buh bad ïa sngap ban thi hangne, ïoh ba kan mih shibun ki jingeh hapoh jong kane ka kur ka jait. Bad ngi ruh mynta ngim banse naduh ka jingïap jong u Lyngdoh kat cabinet la jong ruh me mih khmat. Ha khmat office la jong ruh me rieh. Bad mynta me nang leh shi leh ki kam haduh kine ki sngi. Ka kur jong ngi mynta ïa une u Syiem kan hap ban dawa ruh wat ïa kane ka bynta. Ba u Syiem un hap bah khlieh ïa kine ki jingjia. Phi la leh kulmar ïa kine ki kam weng bad thung, lada jia kano kano hapoh jong ka kur phi hap shim jingbah khlieh. Mynta la jia ka 14 tarik jong u bnai ba phra. La jia kane, u Syiem un hap ban bah khlieh ïa kane ka kam kulmar jong ki paidbhur bad ka ïing jong u Phaibor Len. U hap shim jingbah khlieh. Namar kane ka mih ki dei ki kam paidbhur, ka mih ka dei ba u pynkulmar shi pynkulmar ïa ka ïew. Wat hapdeng ba la don ka order kaba ong ba une u Joysingwell un lum pynkut ïa kane ka 6 taïew bad ka District Council kan sa pynshai ba dei mano ban lum ban pynkut ïa ka snem. Ka EC jong ka District Council. Hynrei une u Phaibor Len ïa ka rai jong ka High Court, ïa ka order jong ka High Court ruh um burom. U Syiem ruh um ju burom. Mih jingkulmar man la ka hat. Hangno to u Syiem u la wan ban them ïa kane ka kam ba balei ba phi ïa ka jia kumne kumtai. Haïo wat. Um don kano kano phim ïohi u phet lai lum lai wah. U Syiem ïohi u kum une ba kat ïa kata ka hima la jong u ïohi kat ïa kane ka jingkulmar. Man ka hat la katno bnai kheiñ naduh u bnai April haduh mynta. Katno bnai ka jingïakulmar jong ka ïew Umdohlun. Ki don ki record ha ki mobile. Baroh ki la bun bha kiba ap tan man ba wan pynkulmar kine ki briew jong Phaibor Len. Hano u Syiem u wan ban tem ïa kane ka kam? Um ju wan. Namar kata ka kur mynta ka shim ïa kine ki lai tylli ki agenda ban ïaid noh shakhmat ïa kane ka kam. Bad kane ka jingkynthoh jong ka kur mynta bad ngin pyni ruh ïa ki jingshisha ba ka dei ka jingpynkulmar ka jong u Syiem hapoh jong kane ka khyndew kur Paliar Mawkyrda Lai Kpoh Lai Kynthei. Khublei shibun.